U Latbah uba jur u la lynshop tyngeh ïa ki bynta bapher jong ka Ri Khasi Jaiñtia ha ki khyndiat sngi ba la dep. Ha kajuh ka por, ki bor pynïaid jong ka MeECL ruh ki la pyllait noh ïa ka um kaba la shlei ha ka pung Umiam namar ka jingther jur jong u slap ha ki khyndiat sngi ba la dep. Ym tang katta, hynrei ki wah, ki um, ki shnong ki thaw ki la shlei mam ha kine ki khyndiat sngi na ka daw ka jingjur palat jong u slap. La ïathuh ba la don lai tylli ki ïing kiba la ngam ha balat namar ka jingshlei jong ka wah Umni. Ym tang katta, kiba bun ki jaka surok lynti syngkien ki la shah ktah jur na kane ka jingther slap kaba la jubor ha kine ki khyndiat sngi ba la dep.